Kani gade ka Pati CTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni. UMLA jong kaseng kon hinyo trap National Awakening Movement khanam na North Shillong constituency uba adalba nongrom ulabo jingkli ba mano balai dan benta hakabaya de ya kajaka sigijat benreu harjan kibasang basa athem yo molong halor kani na kalyang uba adalba nongrom ul ajimot ya ka high level committee bala clear do sembot menteri rangba kajala uba preston tensong komu chairman badai ban clear ya ki kot kisla ban lap ya ki jing shisha baro habaya kran bat ka Pati CTV uba adalba nongrom ulaong baka high level committee kadai ban bo jingkli ki arliang mamla ki bayadi ba yathiat ya kajaka ka bahpo them yo molong namar rada usim ka himamaliam ai pata sakini gibreu kamot baula penkhen ya ka land transfer act kat bakana ya chaprang kanika Chelsea ka high level committee wala kim simla kan thop ngan ru ndrei ka bokong san ka thong kamai kwa bani ya ta jing seiso jong jing thumu margani kam de ki jing dawa jong ki kan hon ki batang kat to kan ni ki kan hon seng balang ni kan hon political party na kani ki jing dawa jong kasur jong pai ba bani scam ba kani high level committee kan long serious kan long sincere berkakam bad haju por kalong ba ngako on bu ka jing kali lema ka HLC baka HLC ru kan kala kali ne em ki kita ki mamla haka yede ke yathit khamtam haka te ke jaka ka bangi tip ka tham molong ka supalain but hani ngilap bangi I ba usie mula ai pata bakata jing ai pata kalong ba penkhen ya ka land transfer ka bangi tip ba land transfer kalong totally ban hapo ka state ke jong timar kata kada wangi tip ru baka khando kadeka jingim tinga bu ka jingkali lama ka Chelsea haswa bakan ya chakmat nomor bangi I baka jinglet shapo code ru ngamti bak judiciary buran buram ru ka don jiktip ayu halor kani mo ya kaban entertain ka kies jong ki wei par ki ken hon ki balit ban file ka mokot duma tibar kani ka ko an bu jingkali ka Chelsea bagi dia ban wat ki dia ban tip shwani ko ni shab ki mamla ki baidi yethiet ki baidi bat mano baithiet namar karkum kalan transfer kamsha tim ko bu tha jingli bat ngam bu ru ka jing solingo ka ba wakting sim ndai kat ko muni ka jeki ka ba ha po ka hima malim bar ka jukta bun sin man ba yeki po tha motor ka jingta ka digani ki lan mokhar mission window jayaw tartar ti bar kani gladi ka kabuk siar na ka bantau sim hima malim wakting sim hima malim bon lum kerki yak dorbar hima ti namar ka karkum ka hima malim akru ka kadon ka banta ya ka ba ka usi mu di banlum ya ka dorbar hima shisin shisnem dak de no ka banta re kani di ka emergency aso ban bu ka jingkali banga bu ru ka jing kentu banga ai jumut ru yo si hima malim kana mungin peni ta kasur jong jetali namar nga dong kam kerki pani kwa ba hanuno ka kenhon kemde ban politik sini ka kam namar ngim ko asu ita ke interest ka bandai jong ki politician nani ka political party de ke interest ka jiman toy kan dei nam ta larger interest na ka banta ka jaban rewi shitalo nga kumu local assembly and ring along very righteous mo ngadon hok ba bat kumu kupa ka ngala banong hani ka constituency ka ba kani ka thamator ka ha po constituency ki joma bat kani kam dei ka sin ka banikong ba kani ka ladlong bon sin tengam tip ke ga badon chalender ngai ak jing start juga Chelsea bang I ru ak jing bishar ba start juki ba dengan ladi dengan don po komiti no komiti kumbang ala ong pangan yang be haro kanong rep manum compromise ki issue khamta mo jimon toy ka jongi ki try mulu margi no kam karki ban pensutu ban phai ka message ka link kari ka si jantia baki wei pat ki jai ban rio ki ban burong apa ki don ani ka khando ka siap ki badon hakani ka ri ka jongi kemni ban pen ibor ingin skam bakani do kam pan step margi kwa bakani ka jing jai kan la marsen shar bani ka ri jungi kumba ngai wan ma da ki por baki khindet da snem hoy ngi angnot ngi tharang ko ma jab riu kita ka jing sup bat kalong ka jing kali ba man la ki issue ru ko ma jab riu haban mi po suro bat kani kalong ka jing kentu mon mangim kwa bakin shu sha ti cha bom ngim kwa ban shu do ai ka man sim ksar man sim rupa jong ki khon samla ka man khibilti bakalawai ka songa ki lenga sungo baki ki nomi khman ki bar represent na mali constituency da ki MDC ki amali
ada UCM kin pada bahok la jong kamram ke deiti berkaji ke klik menganu kan ong pa kani desi kum ong doktor kum ong Konrad Sangma Chief Minister ba don ke jing ber pisah ke jing bay pisah lani ke jing penbiang kiat kata ngim la banong ndai bang ipet ya kani pat te kadai ka mass movement kamni ka kanhon ka batang sanpo na sispangot kadai sanpo sispangot ngila banong makala bandon ke ka instigation national de ndai kani ngasu song thu ala de ba ka kamdai shu ka jing ya ki ka ba dai tang ka movement jong ka kanhon ka to ani kadai ka mass movement barang iskam baka sarkar kan sim very serious ni but kan proof la dia la kadai ka sarkar jong ki paiba ka ba thau ru paiba bakan ai ka jong paiba bakan sap ru ka sor paiba bar ngabu ru ka chikatu lamba kani ka lamba jong pi mo bakan nong ka wei ka sor ka sarkar kam tam ini ki badon na ki hak sarkar lagi di nono ko parti kin klet ka ka jing semua parti jo ki kin bu jam ru khamat bar kam tam ru ba ngabu ru ta ka sor ka jing dawa ko menglai keren jim nesang la keren apa political party level mai di ban pledge unconditional release ya kini ki kon samla ka blashakem namar ngim ko menang penhe ya kani ngim ko ban iba kani ka jing ki kanang he ngani ki ko e ban kot dak lenti ka ba suk kham dar ka bloodshed mo badai ro tanang rem ko ba ngashim extenjam ro ti por ka molong CM pada du ka por mai lap collection ru bayang ni ka jakat no kam ban penkluj no kam man weng ka crime ka slum ka bodan apo ka donut jong ka sorchlong bat idokam ru ban pen internet yang ni ka jaka bat idokam ru ban te multi complex ka bonong ka jing mentoi na ka benta ka saudom saukut ka jing lingo la si habubun balang balai ki wan keleng ani hari khasi bagian berkumar mana kani mo kani nga sotu ora dia bakade ke jing kun hapo mansim ya kita ke jing ma choki simet mar ko mang itip ang tai po ka thami molong po super line kadai kepala mat simet nangi pai ki nongrep ki wanra ki jor ki jabru ngayo tai khubor mo ba kisah kini ba kisah sim ki mai pisa tiga kini banyak bejar bos spot ki don ki bayarung ki mi ki di kenja ki thap ki show man kasngi man kapor nomor ki don katawani ki social element pi ki beri bujumli na community kam bean mo ki langi pai ki samla kan thai ru bayan natur ki bobon ki basa pendik basa penwet kabun kabu ka jingsi rejim tin langi pai hayo hat ki don ki ba yathu ki om ki rung ki bam ka mon ki mi ko mon kini ki ka pansat ka pan kathang ya donor ko musim chuki beri simat ki mamat bat desi kali kani ka ba pendengo ba boleh ki wan kelek dari kani kam ki isu tang constituency bakani di isu bahasa ateng la bun mutel ki senang but ngam i bandon ka sarkar ka badon seta kejing kata kejing kut jumut scam ba kumno bakin warra ta sensar ka basong sok san dari ka datang tan namar baki compromise tanak mtaka jumontoy jong no masmo bakani ka HLC ka blatung ba sarkar mtakan simkhia barkan per state mardor berwat ita ki jaka bar ngasngu ba hajing ai jebut cuman bergamdon po komiti pi la ngilap pengisem begini kita di jong department ai kitu ki beri badan di jong department ke lech lagi jong department yang bagi kuarter ki jong ki bat ki wei pat ki basong bean namar ngi so mata ki don ki ba la ai wai pateng pat ki wei pat wat ki trai muluk jong iru ki don ki basem wai ha ta ki jaka kum ki ber ki jeng penyak jong ki dukan mo te pat ki obor ne ya pat ai wai kala pat ki wei pat jadi lor tanore masngu ba HLC la barka sarkar la daga don hi kata political will kam don ki jumia